Tang namar ba shoh jingïeit palat ïa ka kiaw, pynïap ïa ka lok. Bad ka kiaw ruh ka shoh jingïeit ïa la u jong u pyrsa. Te to mynta ngin sngap ïa kane ka story lane khubor lyngkot kaba la jia hapoh ka ri India ka jong ngi. Uwei u briew napoh ka jylla Uttar Pradesh u la pynïap ïa la ka tnga hadien ba la kynnoh hadien ba la lap ba u don ka jingïadei bad ka kmie jong ka lok jong u, kata ka kiaw kurim. Kane ka dei ka jingjia kaba la pynlyngngoh ngaiñ ïa ka shnong ka thaw bad ïa katei ka jaka kaba kitei ki sah, kata hapoh district Kasganj jong ka Uttar Pradesh. Ha kaba utei u briew u la pynïap ïa la jong ka tnga hadien ba la kynnoh ba u don ka jingïadei bad ka jingïeit bad ka kiaw kurim ka jong u. Bad kane ka kam be-aiñ ka la paw pyrthei hadien ba ki dur kiba sniew jong kitei ki arngut ki la saphriang hapoh ki rynsan social media. Ha kaba sdang jong kane ka taïew, ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingïap kaba suba jong kawei ka longkmie kaba la shong kurim hapoh Sheikhpura. Mar ïa poi ha katei ka jaka, ki bor pynïaid ki la lap ïa ka met jong ka Shivani kaba dang 20 snem ka rta hapoh ka ïing sah jong ka. Katkum ka jingtip la ïathuh ba ka Shivani ka la poi kha bad u Pramod ha u snem 2018. Kiba ha ïing ki la kynnoh ba u Pramod u don kti ka jingïadei be-aiñ bad ka kiaw kurim ka jong u, kaba la ïathuh ba ka la wanrah ïa ka jingkynad kaba ju jia man ka por hapoh ka ïing ka sem, kata u Pramod bad ka Shivani kaba dang 20 snem ka rta. Ar sngi shuwa ban lap lane ban sei ka met ïap kata jong ka Shivani, u Pramod bad ka kiaw kurim ka jong u ki la phet krad lane ki la phet rieh noh hadien katei ka jingjia. Bad hadien katei ka jingshah pynïap, katto katne ki dur kiba la kynnoh ba ki pyni ba u Pramod bad ka kiaw kurim ka jong u, ha kaba kitei ki dur kiba la saphriang bha hapoh social media ki la pynpaw ka jingïadei bad ka jingïeit hapdeng u Pramod bad ka kiaw kurim kaba dei ka kmie jong ka Shivani. Da kaba pynshong nongrim halor ka ihajar ba la ujor da kiba ha ïing ha sem jong ka Shivani, ki pulit ki register ïa ka mokotduma pynïap briew pyrshah ïa u Pramod bad ïa kiwei ruh kiba ha ïing ha sem ka jong u.